hakana sestap simpan ni aingu yo blay ya kajing sumar kajing yalam kajing olah ban kata yo bar ashitiyo kat hadu ni kesngi kabakraw kesngi bakantang kajing ipan pawe kajing sngo yo blay ya kubula ai pat igni kesngi kabakraw kesngi bakantang na kabanta kajing kom gikuan kajing kom gimensiam kibakodor ban shakri yo Ting pag jing sngo yo blay wi alam lanti manganap yang subharu ingi si sempat iwe piwe kiba jus ngo tanat ba kiba jus ngap in ka kubo lang baga ka good news to be labang ka jing karku na kabanta ka jing ublay on karku ya pi wadun yarap ya pi ki por paro jing ka jing em ka jing pi bagi na pang ka jing sngo yo blay ka step dang step jing ka sngi ka bakraw ka sngi bakantang ka jing ka ba ulay alam yangi Bani ka tiyaw baro ka way kat ado ni ka po na magatatang ka jingo ba ka jingero ni ay siya ublay ba kan ka singi ka lang ka singi yangi kum gikuan ki jo ba kum gimansiyam ki ba kodor ba ngit ngin shikri yo te ka donward ba da gimansiyam baro Yan ni ka po si sinpat nginya phay lang ba ka ktin ka jong blay ka ba nginya prakhat ba nginya pusan lang Bat bingin duhay ro akamat jong blay bo niya lamingi lang baga ni kasingi baro ko way bangin yo ban siya kriyo bangin yo ban niya ro bat pandan borom ya kagateng kabaran bor ka jong kabantahan na kaktiyan ka jong blay ya kabangin niya sulok laning niya pusan lang ha bakum gani ka por gani ka step jong gani kasingi ka bakraw kasingi bakantang bagasingi jing jong kiyaw ka jong kalong nagasam kabachispa ar kadkhan kabaningkong kasam kabasispa ar kadkhat kabaningkong ngala kemen habakila ong hanga yangi nyeled shekayang utray ngala kemen habakila ong hanga yangi nyeled shekayang utray o David habaw hagani kasam ula ong baka mensiam jong kasngaw kemen ba uyo sngaw bat habakila ong ya yangi nyeled shekayang kajang tunay now mar kata kum ki kuan ki jong blay kum ki mensiam ki bakodor blay ukwa yanga bad yepi na baula ay ki sngi hangi ye ka bangin tray ngin ta ngin pendap ye ki kam ki badai ba ka jing em ka bakan jado ga jongi ka bamala ka sngi bat kani ka sngi kalong ka sngi ka bakantang yanga bad yepi kalong ka sngi ka bakarpang bangin yo ye ka bangin kiyo siya kayeng ka bakantang ka jong turay na baka yeng ka jong turay kalong ka yeng ka bangin yo ye ka bandway kalong ka yeng jong ka jing duway kalong ka yeng ka badap kan ka jing kemen bahaka don ka jing syam mensiam bahaka ka don ka jing jar ha ka jing em namar kata udah ben ulaong ngalas ngau kemen habakila ong yanga yangi nyeled shekayang utray nama kata ka phangye ka banginya prakhat hagan ko por onang ngajing kemen ngiyang utray in real tali kisngi hakajing em gajungi ka bamal lagasngi shibuan ki kam kikti ki bangi ngile hakajing mentoy jong gajing em gajungi hakamet bat hakado bat kani kasngi kalong kasngi ka bakraw kasngi bakantang Kasngi ka bagkarpang na kabanta jungi kum gikuan ki jongo. Bar kum ki mensiam ki bakodor. Bangin ay ya kapor ka bakodor ka jonga bat ka jong pi. Bangin yo ban penpau ka jing sngongu akmat joblay. Bangin yo bangin let ya ka ban aingu. Ya ka jing bahas bun ka jongo. Ya ka jing yarap ka jongo. Ya ka jing kerku ka jongo. Bat ya ka jing yalam lenti ka jongo. Ya ka jing em ka jongi. Namar kata kadai yanga berkadai yangi kubituan ki jong blay ki mensiam ki bakodor bangin let sekayang ka bakantang ka jong blay bangin aingu ngin yaro ngin wai yaro ya ka karteng ka jong bakayang ka bakantang ka jong masam ka basis pa alay pulay ka ong kabangidon ha kayang utray ngilong kumsi parang Kanu kalong ka ba itanan? Kalong ka ba itanan? Ano kata? Bangidon ha kayeng ka jong turay. Naba ondan. Kajing ya sngaw ya per iway pan. Andre ngi sngaw ngilong kaju. Bat ngilong shipara. Ngi sngaw ngilong kaju gamen. Kaju kamen siyam. Bangin syakri hinyau.
Nilang kajuk kado berkajuk kesnam banyak kakrilang yo blay. David kasam ke shispa lai pusa uang ki baro ki sakri utrai ki bayeng atau yang utrai men batu ru yele ki tisha ka jaga kentang batu kerku ya utrai dan kambat ka day yang iru kom ki kuan ki joblay baki men sim ki bakodor bangin rak yele ki tini Seka jaga ka bakentang ka jong utrai bagi ki jingkerku ki jong utrai ye ka jing em ka jongi Abangi don ha ka yeng ka jong utrai ngiyo shibun ki jingkerku ha ka jing em ka jong ka kencamin sim ka jongi wala habangila singau telon ngila singau du jingkermen bad habangila no men sim re habangi don ha ka yeng ka bakentang ka jong utrai iyo ye ka jing singau shan ngiyo ye ka jing singau tngen bang yo ye ka jing hun ha ka men sim ikilat no ye ki baro ki jing singau si bat ki jing kuslai ha ka jing em bagi don ha ka yeng ka bakentang ka jong utrai ngiyo ban rai ban yero ye ka kateng ka jong ngiyo ye ka ban shash kola ba ka ktien ka jong blay ka men sim ka dap de ka jing kemen ka men sim ka dap de ka jing tngen bat karwai yero ye ka kateng ba don bor ka jong unang rwai shemen sim uang na iet ka yeng jome berchong ka burom blay jing kemen ha yeng mani panan snow berti Buta jing kemen habangi don ha ka yeng ka bakentang ka jong turai Umdon manu bala ban shim no nanga ban napi umdon manu bala ban kini no yengi namar ka jing kemen bat ka jing snow kemen ka yeng ka bakentang ka jong turai walam ka bakalan bani ki jing snow bah jong gane ka pertheng umdon ki wei pat ki jing kemen ki bala ban pen kemen yengi umdon di ki wei pan ki bala bat rai ka jing hun ye ka men siam ka jengi palan bani ka bangi don ka yeng ka bakentang ka jong turai ka yeng ka bakentang ka long ru ka yeng duwai ban ta bedon batini ban selok yang upol uong wat klen ya ka dunia senglang kontan mar kata ka don kami nga ba ye pi ka mi kon ki jong blai ban kami ngi ko men siam ki ba kodor bingin letse ki jingia senglang bingin letse ka yeng ka bakentang ka jong turai banya senglang ye ka karteng ka ba em ba ka badan bor ka jong nah ba ngi sngau telot angta ni yo ye ka bor nama jingia senglang nama ka yeng ka bakentang ka jong turai dong ka bor nga ba dingi banya jakri yo u ki por baro jing em ka jong nama re ki jingia senglang Shibun ngiyo ki jing hikai, shibun ngiyo jinggerku, shibun ki jing hikai, ki badai men siam, ka jing em ka jingi, ka bamang ka singi, ubay unyo ban gerku, ubay unyo ban yerap ingi lang baka step jangan ka singi ka bakraw ka singi bakentang ka jago, namar katangin ay ki por ki jong abat ki jong ilang, bangin yo ban kiyo lang siya ka yeng ka jong turay, ban yero, ban tenggan borom mi ka teng ban bor ka jongo, ban bangin IT, iki met ki men siam ki jongo. Ang haka jing alam ka jong turai ubolong nong penim hakimet bakimen sim gisho ublay unyo ban kerku ublay unyo ban yarap yang iway pi iway wadunya yalam yang i banginya syakri yo lagi por baro jing em ga jingi lagi ginu ki jaka Matun pagi kay yeng ka bakentang ka jong turai kay yeng ka badap jing kerku kay yeng ka badap jing kerman kay yeng ka bakmay ka jing tengan kay yeng ka baay ka jing hun ye ka bangin syakri yo ye ka mensiam bat ka don wat ka jungi baro ublay na ka banta ka buram ka jungo bangin duay kok pa jungi bab neng si sin patray ka step jangan ka sigi ka bakraw ka sigi bakentang Kacang me ko kanran ay mo try ka ba may alam mi kini kichat ka batalat ibut ki bathat ki jangi ka bangin kiyo ka yeng ka jang me mo ka try hit ka yeng try ka bangin ye ka yeng ka jang try ka download ba ka ban siam baro bangin ye syakri ye me ko try bi ye ka jing em ka jangi na ba ka yeng ka bakantang ka jang try ka don ko try ye ka ban siam ban syakri ye me ko try ka don ka jing man ka don ka jing ko batalan ka jing tian ha ki download ka jing ko slide baro ki jano ki jing si baro ki download ko try Mati boro baman kin mla terai bi ye ni le persyai ni na bak ha ka yeng ka jang terai ka lang yeng ka bakantang yen ra ye lagi jang ki gi jangi ska yeng ka bakantang ka jang me ko kan ra mat begin yo terai ban syakri ye me ban ra ye ro ye me ko kan ra begin yo ye ka bor ka badai men siam ko terai ban yo ye ki jing hikai ki badai men siam ha ka jing em ka jingi
Ai ker khui gi por ga jing em ga jing trai ai ti tak sang ti bran bor ga jome ai bo men sim bo kho nya sang sa ai gi don wet ki men sim ga jing on nya lam on hi kai gi baro i wei pi wei ko trai de ka jing dap men sim u jome bat trai de ka jing prap ko jome de ka snam ko jome ye ka dong ren yang be ka jing em ga jing bo man la ka klemat ko pa ye ka bangila trai bi ye ban ye ya ro ye me ai ki por baro jing ga jing em ga jing sngau bat pediang trai ki jing do ai gi jing pediang ye gi um mengilong ko kan rat bi ye ban ma bi ki jing bam la jing ga jing em ga jing trai yang ti jisu bi ye hakik sang ji ga em ga ban bor ga jome na ba ka tang ji jisu ngi dwai ngi pan bangi ai khot kar pan men da chedu ki bom ju ko ru amen